Ong ani ne kala bis ne kumno denam de om don ba bye me ngan le yap no Henry kini ki bruyu ki balai jingkawai habapi one Bible convention habapi late mass piong ime bye me ngan le yap no kum kini ginong galilia kila late kinia jingkinia ha ka temple kimpoi perkat bakin yap hangdo ko himen ko para kane kalongka kabau Jisu kadau hangi Jisu angkum no kum kini ki beri bayap kalamboi perkat kalaban jia yang ngiru ha kano kapor baru Jisu la benrap da kaba ong halor kane ke jingjiao Jisu ong kum ne hangi yem nga ong happy balada pimkela kabamut pibaro piniap kumju Pihak bensim kiakin dia kene kabaki Jisu om de Petrus ula ong yakane om de Thomas ula ong yakane om de u Jacob ula ong yakane om de u Philip ula ong yakane om de Yanis ula ong yakane om de Judas Kariat ula ong yakane Henry mano bala ong yakane mano bala ong u Jisu ula ong yakane ka kendin ya royo try Ya royau try. U Jisu ula ong ya kane ke kentin badu ong yem lada pem kela kabamut piru piniap kumju. Kabamut u Jisu ngam tarai u Jisu keren kai. Namar kasin ayu hangne hakamat ke jingji ayu Jisu ong kumne hakamat ke jingiap jongkato kanangut kibri u Jisu ong ngam tarai u Jisu keren kai. Nepis ngokum no. Jisu la keren kai. Ni Jisu keren ban pentingnya ki apostol. Kasin ka jingjia hakama tu Jisu kalong jingiap jong katokan nungut ki briu. Lai se don buun ki briu ki baken mau ya kata ka jingjia ki sosi. Te hakamat kane ki jingjia u Jisu wong. Lada pem kerla kabamut piru piap kumju kabamut kam de ka kam kai. Very serious word. So to niam kane kam de ka tin kai kamba ngi te ngi kalain banong buon ki tin kai tin kam shong nong rim eye Henry kane ka tin ka bau Jisu ong ka shong nong rim ba ya royo trai haleluya te kai ka bau Jisu ong nga ong happy lada pim kala ka bamut piru piap kumju. So tenad ban yes ngokumne piru piap kumju. Pisong tenad ban yes ngokumne na Jisu. Ladau Jisu peitia pi ula peitia no kumne Jisu la peitia ki apostol saudom jungu Petrus, Jacob, Yanis, Filipos, Judas Kariat lada pem kerla kabamut piru pindiap kumne kila kendek minta uji suong yano yang nganing kong ya piru kumju kabamut ngikran sepangga kubur babah Ngiong ke gospel kalong ke kubur baba yangi. Kai ke kubur baba ka bau Jisu wanra hangi. Kaktin baningkong ka bau Jisu la keren ha ka Bible kalong tekela ka bamur. Kahima ubele kalajan. Kaya ubele kalade. Kane kalong ka kaya jong ubele. Kane kalong ka por jongo bele kela ka bamun banyamad dia ka por jongo bele banyamad dia ka ya jongo bele banyamad dia ka jingi jongo bele ngidon kamban kela ka bamun kelam da kela ka bamut om don mano
balaban yomad ya ka jingi duble. Kelam kela ka bamut omdon mano balaban yomad ya ka borjeng uble. Kelam da kela ka bamut omdon mano balaban itu ya uble ha ka jingim ka jongki. Ko himmen ko para kadba ngidang pinkare nagabinda kaneka ayom kabakerpang ngi ong san pus ngi ne sau pus ngi jong ka jimpen kare baling idon kam ya kaneka ayom ban light na ka jingiap baling idon kam ya kaneka ayom len ban light na ka jingiap. Ya roh ya utrai. Ya roh ya utrai. Haleluya. Haleluya. Kuhiman ko para ladang ipet ya ka CCC jingi kai niam jangga balang Catholic jingi kai niam jangga balang Catholic Catechism of the Catholic Church jingi kai niam jangga balang Catholic katsanspa R Dondru Sauspa R Dondru Shihajar Kat pra kini baro ki kadau yangi kawe kapang kalong syapang ka pop tinrai pop jung Adam bat ka im nangda ya ka jingiap ha ka pop bad nangda ladang ipet ha ka Sitti jongu Paulus bakuit sya Rome Sitti jongu Paulus bakuit sya Rome kabasan kadar katkendai kakren ya kaneka pang jongka CCC kalau ngayu jingikai niam jongka balang Catholic namar hakane ka kitab CCC jingikai niam jangga balang Catholic ngi yo lut baroki jingikai batenrai jangga balang jingikai tenrai jangu Jisu bardalat balalumlang na baroki jingikai jangi patimen jangga balang bad kane kalong ka jingikai ka yarap yangi ban sautu shushu ya ka Bible ha ka jingim jangi ya royal try hallelujah pan hakane ka jingikai kae ka ba ujisu kren hangi lemba u Paulus bakudu las ngautu ya kane syapang ka pop tenrai ka balahya syangi lempa kipatim menjangi Adam bat ka im bat kata ka pop balahya syangi kalong ka pop balapeniap yangi hoy kakane ka CCC ka ong CCC kamda me CCC Sheikh Hajar katsans pa ar ka ong daka jingshisha ublay ulataw ya uburyu haka jinglong bamiap Henry na marka pop uburyu ulastang baniap habang ilalay pop ngilastang baniap ublay umshim ko baniap nakataka daw ublay ulabu ya u Adam bat kahim haka per Eden badula ong ru maham tingeru pimde ban bam nau tauso ladapi lepop pinsayap ladapim treben bam pin im kalamyap so ni em Henry Kibri kila jidayu ya ka pop nangta ya ka jingiap nakata daw hang ne ha ka shiti jongu Paulus bakuisha Rome kabasan kadar ko ong namar kata kumba da uwi ubriyu ka pop kalarung ha kaperte lemba uwi ubriyu ka pop kalarung ha kaperte bat da ka pop ka jingiap te kumno ka jingiap kawan siya ka na kaperte lemba ka pop ka jingiap kawan siya kaperte kumda ka jingiap ru
kalawan hap haki beriu baropar namar baro kilalepop minta manga ban mapi ngiyo i hakama jongi ayu kajingiap namarom don iviru na pedang jongi balait nakapop ne don balait nakapop hang ne om don iviru balait nakapop om de tangi kristan bangait Henry Ward ya kibriu bam ngait hau krisru kim lait nakapop mal kibriu ki yo i hakamajong ki ya ka jingiap pilaban yo i ya ka jingiap hakamajong pi pilaban yo iniam pilaban yo i ya ka jingiap yes pila pideban yo i na marbale pilong nompop haba pilong nompop piyo i ayu hakamajong pi jingiap kakatino bale ka kumta kajingya bro kalawan hap haki beriu baropar namar baro kilale pop mano bale pop tangi kristan kilong ki bale pop tang mangi ki katolik ngile pop baro ki beriu kile pop kiberiu ki ba itu ya ubele bad ki bam itu ya ubele kiberiu ki ba idia ubele bad kumjuru kiberiu ki bam idia ubele kilepop te baru kiberiu kilepop lada baru kiberiu kilepop kersal ke jimmi jongga pop kalong kinyap ngibarong ngiyap namarba ngilelepop ya roya utrai nangda kakti no ka ong shushu kane kade ka jinglong jonga bajompi namar bale pi im hakaye pi im renggat badno bad kapop mallaka kelip mat ngilepop mallaka kelip mat ngilepop namar kapop ngilong ke bayap katasin pi lepop piyap lada pisakut hakapop pilong kiberiu bayap ya roya utrai nangda katpra katkindai ka katpra katkindai ti kumba kajingle pala jong uwe uberiu kala yalam sya kajimpendre mi kiberiu baro kakamba hot uwe uberiu kayalam sya ka jingmap bat ka jingim ya ke beriu baro minta hangni wad u Paulus pakuit wanra hangi artil ki arngot ki beriu we beriu ba yalam yangi sya ka pop na ka pop sya ka jingiap nangda ukren sya pang we pa tu beriu ubam shimla le pop Henry ubayap we pa tu beriu ubam shimla le pop namar ba shim lelepop shim layap we patu beriu ulelepop badu layalam ya baru ki beriu syaka jingiap ya roya utrai Adam badu Jisu bad kakamba hok we beriu kajingim ba kuy jong we beriu kajinglong ba kuy jong Jisu kajinglong bahog jong Jesus Christ kayalam biang yang ina ka pop sya kajingim biang ujisu wan ban yalam yang ina ka pop sya kajingim ya roya utrai nagata daula ang sya kajingmap bad sya kajingim Adam sya ka pop bad sya ka benrap syaka pop banangda syaka ongjam jingiap uji supat syaka jinglong kuy naka jinglong kuy syaka jingmap naka jingmap syaka ongjam jingim ya roya utrai song tu ni em
Nakata daw nga kuaban hikay pi hakata ka dur te bale kane kaha ayom land yagi satu niem ayom land kalong ka jingyale jongi banlong ki bakoy ka ayom land kade banlong ka jingyale jonga ba jompi banim koy omde ban sureke katokatne ki jingleniam kumne man le ki jingleniam kabangi le kalong ban pinle koy diangi lada kane ka saupos ngi kam shimla yarap yapi banle koy wadnum raka Easter so dunia Easter kam don jingmuchu lada pimle koy hakine ki saupos ngi wadnum ap nagabenta ka Easter so tu ka Easter kalong nagabenta ki brio balayay rengkat badu Jisu hakine ki saupos ngi ne sanpus saupusan sine sanpus ngi lada pim shimla yamad shong haying hakas ngi paska wadnum wan shayimane shong haying namar pim shimla im rengkat badu Jisu hak por jonga jing shashi tom jongu yaro yautrai hallelujah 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 kata ke jingle jompi kanselong kumus niam baduk so pitip sniang baduk so daniam de sniang baduk so pitip ne sniang bala tre baroshisni ukso pat ula mare halor ka jing tre shitom jong sniang haba peit utrai ula yoi yakiding ki jajong no ula yoi ya ukso sniang pat la tre shitom bon sin ngilong kumne ngilong ukso baab ban mare halor ka jing tre shitom jong kiway yaro ya utrai hallelujah tehenre ko himen ko para ka ek ka bapideban snutu ha ka jingim ka jompi kalong kane bapideban tre shitom habaro kane kayom land kalampalay kano kasngi bad hangda pin sa yomad yakabor ka itiar jongka ayom land kabawan hap halo jompiru nangda katkindai kumba daka jingkongu jong wayu beriyu buon kila man nong pop kumda daka jingkongu jong wayu beriyu buon man riuhok man nong pop man riuhok lembah ka jingkongu jong wayu beriyu buon ki beriyu ki kalalong kumno ki kalalong riuhok lembah ka jimbam kongo jong wayu beriyu buon ki beriyu ki man nompop minda pide ban rai pide pikwa bandon hakaliang ayu jong ubam kongo ne jong uba kongo jong ubam kongo ne jong uba kongo pikwa bandon hakaliang jong no hakajingim jompi bidon hakaliang jong no man ka kelima bidon hakaliang jong ubam kongo ne bidon hakaliang jong uba kongo barobor lada bidon hakaliang jong uba kongo pitekana pinkalalong rihok lada bidon hakaliang jong ubam kongo katekana pilong risniu Piko balong risniu ne rihok. Piko balong risniu ne rihok. Ka ayom len ka kot kaverengi ban puson ya kane. Ya minda hatu ngalong rihok ne ngalong risniu. Hatu ngadon hake liang jong ubakongo ne ngadon hake liang jong ubam kongo pidon hake liang jong no pidon hake liang jong no pidon hake liang jong ubakongo ko himen ko para
Nagadagat daw Jisuong ladapim kala kabamot piru pin sa yap kumju. Yap kumju kabamot ayu yap kum kibam kongu. Yap kum kibam kongu. Lese ngirong ilong kiba shimenda ha ki jingle niyam baper. Lese pidang mare ha kawe ka jingle niyam da kawe pa. Lese pi shimenda lang buon ki jingkawai. Henry pide ben keli alade. Hato pilong ki beriyo ba kongo. Hoy nga late pun ki program. Nga late mas. Nga late ha ki jingle niyam kabakaraw. Henry hato ngalongo ba kongo yaro yautrai haleluya kohimen ko bara habang ipuson syapang kane ka jinglong jang ka jingkala ka bamot ngilaban yo haka Bible ujisu keren kumno syapanga jingkala kabamot ladang ipet haka gospel jongo Lukas kaba katsan hinyu ngiyoi kumne haba ujisu keren syapanga jingkala kabamot syapang uwe ukon lambarot balajana kasem nap haka bayino yaki kindai ulaja syuja kumdo uladon hapadeng babun ngut kenre ulas nongya ya ki babun ngut badula on nganjit ya ka lendi kabatemay nga namar ngalang ya shingya banimlang bat ki kinday ngut don bon ki beriyo ki bas nongya don bon ki kon jong balangru ki bas nongya bonsin don ki kon jong iru kis nongya bandon lang bat ki babun ngut redem de bandon lang bat ki kindai ngut uang kumno ngam sotanad ban le shikaju ngam sotanad ban bam shikaju ngam sotanad ban kongu shikongu yauju unonga pelamberot ngan led wada kiwi pat kilamborot nangap lamborot lese kamba shibun yanga ula mi kawe kasngi dang step perengai ula jam ya ka kinro badula mares ya ka lendi temai badula poi shano ula poi jingai na ka kinhon ula ngat hapadengki kirisiniu lese ulang ngop ha ka pop lese ulang ngop ha ka tliu ka basiniu lese ula sakut reng ha pedeng ki sia ha baula jid banyad ya ka lendi ka batemai kum ki kun samla jong kene ka juk jongi menda kum gi longo pa jong kene ka juk ka ba menda ki yong ngis ya ban late mas Ngisngongya ban lejing yaseng Ngisngongya ban duway nganjit mga ya kalendi la jo Yaro yaw try Nanda ulam mare Don bon kimen ki para jongi Kileya kum kinigikaman kasngi Aman laki kasem jongi Don kum kinikikon lamperot balajah dan don nem ki kon lamborot ke lajah kumne ki jam ya ke kinro ki tau ya ke lendi start ki poi pin bansha kalau endala poi sha kalau kim nang shu wan pai kim nang shu ban wan pai Lese don ki kon samla ki jam ya ka kinro namar ki layo iya ka plangkam jirngang kambang siya jingai. Lese ki layo iya ki umpoliu
kabagam skawatanan ha jingay hanakiong kambang kita. Don bon giberiu ki wad yakie baro ki bakambang ha ka jingem jongki. Nangabinda kum kini ki beriu baro ki bawad yakie kambang kam skawatanan da ka ba jambia ka kinro ujisuang tolkela ka bamod. Tokela ka bamod namarpe don kaju kasem. Kadai lemba ka jingyai ne jompi ha kaju kasem rengat baki kindai po kindai ngod pinsa yoma dia ka jingkemen. Habang yalong kawai habang iya buram markeliang habang iyai syakri markeliang habang iyai pendrit hakamadi wei pat hangdang in sa shem in sa lab ya ka jingkemen ka bapura ya royau try haleluya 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 sautu ne kalam sautu minda kane kalong gajuk jongki kun lamborot balaja ngiem ha gajuk jongki kun lamborot balaja na kasem malaki kimiki pakin ong yaki story jongki kun lamborot balaja na kasem denam de nekumno don ki kun lamborot balaja na kasem ngam sim kran ya ki blang jompi so tu diem ngam kran siya pang isiar jompi ka kran siya pang ukun jompi nga kran siya pang uhimen ukipara jompi nga kran siya pang ulog jompi nga kran siya pang kalog jompi nga kran siya pang kikun siu jompi ngakran siya pang marjan marpa jombi kilong kita kikun balaja na kasem ya royau try haleluya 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 ko himmen ko para o Jisu ukod uver yangi syakane ke jingkomen nagataga daw kaba ngipuli kata ka binda jong ka kospe jong Lukas kaba hinyu ka kren kumno ujisu ulaong nga ong hapi yendon ka jingkomen kaba kam karaw habaneng yawunong pop ubakela kaba mut banya ki kindai po kindai ngod ki bamdon kamban kala kabamot hangni Jisu buha kama jongi vei pai vei ya ka jingkemen kaba ap ya ki beriu bakoloi ban kala kabamot ya ka jingkemen kaba ap ya ki beriu bakoloi ban kala kabamot ko himmen ko para lese hado minda ha ka jingim ka jompi pimdon jingkemen kindia turu hado minda hake jingim jompi pidang im hake jing sausi kalam sange hado minda hake jingim ka jompi pidang tre pidang bam pidang duai pidang le jingle henre hakita ki kambaro kabapile pimdon jingkemen kindia turu kaddu kadwai kadba piti shong hake jingdia jompi da kamanap ya kapor bapi samtia kadba nang jingaya kata ka jingkongu samtia pistang banong baling along kumne kadba pitya hake jingtia baro shiteng sinya kalam kongu samtia pilinga mensiam bat piong baling along kumne hangga ka kuborjong ka ketin ublekan sa ong hapi kadena marba pimbat yomad ya ka borjong ka jingkala ka bamud hapo jompi kadena marba pimshim la kala ka bamud pidang mechanical kristan
Pilong mechanical Kristen, pilong Kristen basu blem-blem, pilong Kristen balena dong syadong, kelem ke jingkala ka bamud, pilong Kristen balai jingya seng, kelem kela ka bamud, pilong Kristen balai mas, kelem kela ka bamud, pilong Kristen baduai, kelem kela ka bamud, pilong Kristen baruai, kelem kela ka bamud, pilong Kristen baplia ka Bible, kelem treben kela ka bamud, Kristen bam treben kela ka bamud, kilong ki Kristen bam don jinggemen. So tu, ya ro ya utrai, ya ro ya utrai, ya ro ya utrai, haleluya. Ko himen ko para buon ki Kristen, kam dame buon ki kon Catholic, kim don jinggemen ha ka don ur kamen siam jongki. Buon ki Catholic, kiba late mass, kiba late prapop, kiba duai, kiba ruai, kiba shat kamen, kim don jinggemen satya ha ka don ur jongki. Pidon jinggemen, pikemen baro, pikemen baro, kay kedau bangim don jinggemen, kedau balingim don jinggemen, kedau kabau jisuang namar kim bat kela kabamud. Buon ki Kristen jongi, buon ki Catholic jongi, kiba late mass, kim treben Yesuk badulok, kalau kaba late mass, ka late yang hakamat tu Jisu, hakamat kaduan kadupat, ka wud persya ya ulok, ka kino ya ulok, ka tarais niyo ya ulok, ka dam bitar ya ulok, kam treben sabadulog, buon ki log, kiba wan mas, kilay kumne, kim don jingsuk satya, haka don ur janggi, pinban, kikit ya ke jingkit kabakia, halo, kiba yid batoin janggi, ke jingdom, ke jimbitar, ke mensiam imkong, jimbishni, jing tarais niyo, kini kilong ki lamborot balaja, ki lamborot balaja ki syong hangne, ujisu humshim laong ya ki lamborot balaja kila ki jingay, kabapi syong haki imaniru pilaban long ki lamborot balaja sa duniyam, lada pilong kum kini ki lamborot, bam don jingsu hapo jompi, bam don ka mensiam ban penrit yalade, bam don ka mensiam ban kongos neng yaka surjong ubele, bam don ka mensiam ban panmap, bam don ka mensiam ban kela ka bamod, wat haba pisyong hangni rupilong kijay lamborod ayu, lamborod balaja ngamtip buon ki lamborod balaja syong hangni ne embintakasngi. Ya roh ya utrai, ya roh ya utrai, haleluya, haleluya. Ko himmen ko para kane kalong ka jingkot jong Jisu yang iway paiway mindakasngi, kane kalong ka jingkot jong ka ayomlen, to kela kabamod. Wadnong taray, siwa ka paska, ngan late yang lain banga plapop, nang dangan lekat bamon, kata kalonggal ka jinglong jong ka ayom len, buon ki brukis ngaukum ne, denyom de. Siwa ka paska yang lain, kata kas ngi ulindor utay, umyo bamru namar jerong palat lain, kivay pat kis ngi omdon bayeng, namar tang ka paska. Kini kilong ki kun lamborot baladja. So duniyan, Henry ki kun balako ngo barabor ya uble ki don barabor haga jingkemen nagapinta ka jingkal la kabamut man ka kelimat ngide bandon ka mensiam ban kala kabamut ladang ala bakala minta kas ngihi ngade bandon ka mensiam ban pai shautrai
Lesing ala kren dom badno. Minta kas ngihi ngaleit pan ma banyak kedub. Lesing as ngatarais niu yano. Minta kas ngi ngaleit yasuk. Hakamat tu bele, bad hakamat ki parabrio. Hangdang ala kelaka bamod. Henry ngadon ke jing tarais niu. But ngabushis nem, ars nem, nangda ngaong apshua, pilang kun lamborot balaja. Nadu kata kapor, pila pinnan happo ka donu jambi, daki taki jing snow, daki taki jing dom, daki taki jing tarais niu. Pila kalalong ukun lamborot balaja. Tat hado ba pikla ka bamod, ka jing kemen kansa jingay nabi. So tu ne kalam sautu? So tu ne kalam sautu ka jingkemen kan sa jingay nabi. But nanda pimde bandong balemo nga late mass, nga paterwa mass, nga laduay novena, nga laduay shabon ki record, nga late retreat, nga late convention, balengam jukkemen. Pai shala ka jangkemen siem. But clear la day. Hatung ala kela kabamud sisya. So tu ni em. Yaro yautrai. Hallelujah. Kabamud ko himen ko para bandup yo jingkemen hake jingim jampi pide ben le ayu kela kabamud pimde bandon kano ka mensiam im kong hapo jampi pimde bandon kano ka mensiam tarais niu hapo jampi pimde bandon kano ka dakashin jangapop hapo jampi hangda kabor jongu Jisu kan trekam hapo jambi bapindup long bakumen yaro yautrai hallelujah ko himmen ko para nangda balengi don kamban kela kabamod ya ka daw beningkong bandup yo jingkemen haka jingem jongi ba ar kalong bandup lai luit na ka jingjar na ka jingem jongi bandup lai luit na ka jingjar haka jingem jongi ngidon kamban la kela kabamod jingjar babon jai don ki beriu hakene ka jukabam minda ki sham jingjar palan kabayade bat ka jingait ka jongi don bon ki kon jongi kila yino jingait don bon ki inga sem jongi bas sham jinge ha lor ka jingya jingshanya iwe pat namar ka ne ka dao don ki inga sem bala pait bala pra hapadeng jongi ngidon bon jai ki jingjar ngidon bon jai ki jing sosi bon ki beriu ki snokia mensiam kadaw kalong pimbat kela kabamud namar ngasai dia kendo ki beriu bawan ong hanga nga pos ni roma ngam ju yotia ngasno jingjar palat habakle binia ngilap kini kilong ki jait beriu bam julait mas bam julait plapop ba adnud hapo jongki don buon ki bru haka jingim jongki ban map ban yesuk henry kim patre minda kilas tang ban kul markli ki pos ni roma kim ju don jing sukshu kim ju yotia namar bale kim pat kela kabamud ya royal try ya royal try ladangi peit na ka kitab baar jong kis kaba katkindai ter hadu harpo ngipule syapang uwe usem Josia rengkat baki restart jongari jongu ulas tang banlap ya ka ketinu bele ya ka ketinu bele bala jash islam namar kata kamud
haba kila jaya ka tinu bele ka bamut kila jaya ka hukum jongu bele kila jaya ka sur jongu bele bad kila snausi kila snau jinjar minta kadba kidang wad haka kamera jongi kila lap ia ka kitab bakuin ia ka jutang barim but kila kemen badula papule ia ka kitab namar laslem kim juyosno ia ka sur jongo bele u Josia ula kusulai halaka donut pleng de namar ba ngila jingai na ubele ngisno jinjar katne bad kila lekum no ula stang ban papule ya kaktinu bele katkindai ngan pule don bun gi jimbatai hangne henreng ngam pule shu ngapule tangkini laiti liki dekot namar ba kadonu jampi kala kala kabamut bad pela pendrit ria yalade hakama tutrai tangshu yasno yakaktin jonga persya kaneka jaka baka traisnong jonga bakin sakalalong ka jingshir ke baka jingtim bat pila kad yala ki jain bat pila yam hakama jonga ngaru ngalayos ngo yapi utray ula wan banong namar ba kini ki priyo baro kila tamsneng yanga kila jingay nanga kila long ki kun tamsneng kilong ki kun bam kongu henre namar ba pila kala ka bamut pila kadya ka jain but pila duai ngawan syapi minta ngayos no ye ka jing duai jompi ban ngan kerku yapi ngan pelai lu dia pi na ka jing jinjar utrai ubele uong hawu joa Josia nama Josia ula koloi ban kala ka bamut ya ro ya utrai hallelujah hallelujah nang daw try ula ong hawu ha ka dakot ka ba arpo na ka ne ka daw ngan sa lumlang yapi badia ki pat men jombi badan sa lum yapi ha ka jingtep da ka jingsuk jingsai haba u Josia u kloy ban kala ka bamut da ka ba yusngo ya ka kti nu bele u try u bele ong wan la da baro ki bryuki im ha ka pap Pikloi ben kala kabamud ngan sele kumno ya pi ko Josia ngan supply load ya pi na ka jing jar jompi ko himmen ko para bu na pedeng jongi ngi im ha ka jing jar namar ngim pat kala kabamud ngim ju don jing kala ye ha ka jing im mensiam jongi bon sin ngilong ki bri blem ngim ju don jingi kindia tru ya ujisu Ngi lekat bamon, ngi imkat bamon, ngim don jingting man lepap, bunsin ngim don jingting burom ya uble, namar kene ka daw kaktinu ble ka ong ngis no jinjar. Wanam kirli yano, balekat kene ka jinjar ha ka jingim jonga, paisha ka mensiyam jombi, paisha ka jinglong jombi, paisha ka jingim jombi. Lese utrayu kren hanga lemba kene ke jing jar jonga banga don kamban kela kabamut ya ro ya utrai wadnum leisha kinong kinia wadnum leishom hakamat kinong kinia ban keli bale ngadon kat kene ke jing jar wan shong hakamatu jisu kiliau jisu balik ko Jisu ngadon kam ban le ayu ha ka jingim jonga sakaengan le ko Jisu bandub lai loi na ka ne ka jing jar badu Jisu un so pasiaw happy ha ka jing jar jonga jing duai ko kun pimare sharum shaneng henrei pila buri au mau jing tud ha ka donu jombi katat hadu ba pinvengno kita pinumio jingsu ha ka jingim jombi Ya roya utrai. Hallelujah. So tu ni ko himmen ko para bun ki Kristen bun mangi ki Katolik ngis ngau jinjar om namar ba ki briu ki lesniu yangi wadnum ngau kumne Henry namar ba
ngimshim la kela kabamod ngimshim la kumbau Jisu betahangi ban ngilayim kat bamon nang dawat nom pai shau Jisu ban keli balekat kini ki jingjin jar ha ka jingim jonga pai shala ka jang ka mensiam keli shau Jisu sakka engan le ha ka jingim jonga ya royau trai haleluya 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 ti kaktino bale ka ong ki kemat jompi kinum yoi ya ka jingjin jar baro bangan sa pinhiar halor kene ka jaka ya ka kelip man u Josia u kela ka bamud utrai wala ong ya u pinum yoi shu ya ka jingjin jar bangan sa pinhiar halor kene ka jaka ya ka kelip man ngi koloi ban kela ka bamud utrai un sange ban pinhiar ya ka jingjin jar halo jongi sautu ne kalam sautu pikwa ban light na ka jingjin jar lada pikwa ban light na ka jingjin jar tang kawe kalendi kela kabamod omdon kam nong kinia shu kela kabamod sange ban ngeit beach kela kabamod sange ban maneya ki blaitao pinban kela kabamod tang kaneng don kam ban light na ka jingjin jar ha ka jingim chongi nangda ladang ikoloi ban kela kabamod ya ki jimpin shittam jongo blekan sa jingai nangi ka jimman doi balai nagabinda kibriyo bakoloi ban kela kabamut kalong ya ki jimpin shitam jongo blekan sajingai ublei un sange ban penshitam yangi ublei un sange ban bitar yangi ngitip ya kata ka jingjia haka kitab Jonah kibriyo ki bayim haka pop kibriyo ki bam kin mau ya ublei habak yasno ya ka sur jongo ublei kila kela kabamut ublay wala ong ngan penjot ya kani kari hapo saupus ngi haba ublay wala yo i kinong ni nave kila pidiang ya ka surjong ublay bad kila kela ka bamud ublay wong nganom penjot ya ka nong din ni nave pinban ngan kudup yaki pinban ngan kudup yaki yaki bakoloy ban kela ka bamud ublay un lekum no un sange ban penchitam un sange ban pinjot pinban un kudup yagi pikwa ublay un kudup yapi ne pikwa ublay un pinjot yapi pikwa kumno pikwa ublay un kudup lada ublay un kudup yapi lada ublay un sange ban pinjot yapi kela kabamud ban penkala ya ka jimmud jong ublay ngidon kam ban kela kabamod kalindi basuk ban penkala ya ka jingrai jong ublay kalong ngirai ban kela kabamod ya royau trai haleluya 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 ko himmen ko para kadon ka bor ka bapalat hamal ke mensiam bakoloy ban kela kabamod ngi vei pai vei badon hangne ngide bandon kata ka jinglong hapo jangi ban kela kabamod ngide ban rai minda kunne hado minda ha ka jingim janga ngalayim ha ka pop ngalayim ha ka jinglom batam sneng yame ngalayim ha ka jinglom bam kongo minda kasngi ngarai kadbanga penkare yalade nagabinda kene kayam len ngarai ban ino yaki pop kabangayim ngarai ban stang ngarai ban im yaka jingim kabakoid bangando blaban penkare ba nagabinda kene ka ayam kumba ublay hula ang nganom pasyo yaka jingjot ka jimpenchitam hangalor kinong nineve yaka kelip mat nadu ka kelip mat baki yosngau yaka surjanga kila shang haka kila pang yaka barni kila sha jingit
bakila duai namar kata nganom pensitom kaayom lent kalong ka porban siya jingit kaayom len kalong ka porban siya jingit kaayom len kalong ka porban sange ban tido kaayom len kalong ka porban sange ban tido kaayom len kalong ka por bangin kiar na ka jings nga ubahajong ka perte kaayom len kalong ka por bangi perking yalade kaayom len kalong ka por bangi pendrit yalade kaayom len kalong ka por bangi perking ya ka dojongi ya royal try ya royal try ya royal try nakabintabun mood ki Catholic kasngi ban kindia bam kalong tang sngi toding danium de Henry sngi ban kindia bam do baro sau posan busngi jongga ayom lend kadnongud pisautu ya kane kadnongud napreng jong ingis ngautu ya kane lese omdon mano baki kayapi ngahi kayapi minta kasngi ayom lend kalong ka porban sange tiddo batstang ban tid peleng tidjur kambun sange ban bamdo kinong nineve kila light na ka jimpen shitam jangobale haba kila pong yaka jain barni kishong how depe bad kisha jingit ban light luid na ka jimpen shitam jangobale ban kila ka bamod ngidon kamro ban penshitam ya ka dojongi ladang yai katba mon ya ka do nangdang yong koble kerku yangi uble yong peni ya ka daka sinjong ka jingkala ka bamod chua peni ya ka daka sinjong ka jingkala ka bamod chua Aki porlen ngimju bamdo bun gibri kikli balai father pimju bamdo kumpapi de nongwei satu niam bun gibri kisai oh pimju bamdo hakas ngi todi ngamju bamdo kikli balai pimju bamdo ngi tengi bamdo ngarung ngalong Katolik piru pilong Katolik om don jing ya per satu niam te balai pat pikli jingkli kumne namar uji sulahi kai tangkawe ke jingikai Ya royal try. Ya royal try. Hallelujah. Hallelujah. Ko himmen ko para ngi baleng ngi kiar na ka dong ngala batay ka we ka jimbatay baleng imju deben bam do hakas ngi toding ka don haka YouTube lada pikwa pin late peshua pin sayo jingi kai baro haka ba pin shong nongrim haka canon lo ngala batay baleng im deben bam do so duniyam ladapi ko apilaban late peit biang pinsa wat baleng im deben bamdo hakas ni toding pinsa yoy ne pitai akata pinsa yo namar bale sni toding im jubamdo namar kade hakas ni toding ujisu layap ula aiti ya do hakaban ban buram ya do jung ujisu ni kiar na kaban bamdo kane kadeka jimbatai barit henre dandon shushu kabang batai so duniyam dina markata ban peniya ka jingi jongi hau jisu ni on jisu namar bang ako ban shashitom lang ban me ngarai banam bamdo hakane kapor jonga jing shashitom jame ngakwa ban yamad ya ka jinga e jonga ta ka jing shashitom halor jongaru bangando bio jingko e haka jingim jonga ya royal try ya royal try so duniyam ko himmen ko para ki Kristan malumala om don kam kane kade ka por janga jingjit ngala om kane kade ka por janga jingjit ujisu jid ya ki bakam riu bale om de ujisu jid ya ki ba blem ujisu jid ya ki briu bakaloi ban siu daka dor naga benta ka jingait who are willing to pay a price for their belief lada manga ban mapi ngi koloi ban siu da ka dor barem naga benda ka jingait ya kum kene ki briu jisun jid
Omde ki beriu ki bayi malumala ki ang ngalong Kristan nga late mass neutral kalabiang kum kini ki beriu pitaray unjid yam o Jesu paid ya ki beriu badon ka donut ka bakam kuin o Jesu paid ya ki beriu badon ka donut ka bakam kuloy o Jesu paid ya ka donut ka bakam riubale omde ka donut ka ba malumala pis ngukum no Nagataga daw ko himen ko parang alaong kane kalong ka jugjong ka jingjidu bele kadang yai shait bad kane ka jingjid kalong ka bakirki minda namar kam badon por ba palat shua ka jingwan ba arjong Jesu kala jande ka por janga jingwan ba arjong Jesu ngide ban lom bala kre ban lom ki bala shajid Yaro yautrai. Hallelujah. Nangda yakadaw basaw badengide balengide ben kala kabamut kalong kajingkal na kabamut kapinro yakajimpensley jong men siam bakuy jingkal na kabamut kan pinro yakajimpensley jong men siam bakuy jingsha jingit kapenro ya ka jimpensle jong men siam bakuy habang ikiar na ka ben bamdo kapenro ya ka jimpensle jong men siam bakuy habang ashashitam hakado jonga namar banga yidia Jesu handa kan roy ya ka jimpensle jong men siam bakuy so tu niem nga shajingit nga kane kadegas ngitoding ngam treban bam namar bau Jesu la shajingit baroshisni halor ka dembana nakabinda jonga ngala pinde lang bat ka jingsha shitom jongu Jesu pinyo jingkur kuniem yoneglam yo habang nga budin yaw Jesu namar ba ulabu nuksaya nga dang yo pidang jingkur ko nanda piyong ngaku aban roy ha ka jimpensle henre bandem ko siru ngamla ban shajingit ru ngamla ban kindiana ka bam doru ngala ngamla namar ladang kiar na ka bam kan papo ngamla shajingit te kumno kein ngin yo jingkur ko kumno ngin roy ha ka jimpensle ngin sa kaju shikaju hadu banda poi sha lung jingtep hadin ba poi jingtep kam mindoy banduay kadmanang im kamaya ka hok kadmanang im kamaya ka hok kumno ngin kamaya ka hok da ka jingtray shitong Soto ne kalam soto. Nagadaga daw hagi kamjong ki apostol harin ka Pentecost habaw Petrus bakoy dula yang ban yalab bon ki priyo kila jaumat kikili ngilekum no minda ngilong ginombop ngirong iko ban yopdiang yakaju ka bor ka bang yoi happy ko Petrus ko apostol bado Petrus bakoy dula ang takala ka bamod tapedian ye ka baptisma piru pensas tang ban yalap kumbale mangi yaro yautrai ko himmen ko para Jesu omdon kam ye ki Kristan malumala Jesus doesn't require simply ordinary Christians. Jesus wants to fire Christians. Jesus don't come ye ki Kristan bashirhem hadu minda ha ka jingim jongi ngilong Kristan malumala no need of them unum jid ya kum gini ki Kristan tangi Kristan bashirhem tangi Kristan bakoloy banim nagabinda ukris tangi Kristan bakoloy ban shashitam tangi Kristan bakoloy baong namar bau Jesu la shashitam katne hakane ka ayom lend nga baking kasem jonga ngirai bangin nom bamdo ngin im hakajur baro saupus ngi saupusan ngi jonga jimpen karahe
namar bangai palat yaw Jisu om ya ka do om ya ka bam hangda pen sa stamban pen roy ya ka jimpen sle jong men siam bakwait hangda pen sayo ya ka jinga e ban kala ka bamud sautu ne kalam sautu kane kade ka jinglong kristan om de malumala kristan nga karmen bay pilawan siya ne na marpidon hapo jombi kata ka ding bamme lese pikwa ban pinkalang ding shushu lada pikwa ban pinkalang kata ka jimpens le hapo jombi ko himen ko para rai mintakas ngi kadbangistang yaka sngi balang berdepe ban late mass stang no yaka jimpen kare jombi baro sau pusan sngi Ong piki kun imeipa ngirai hakene ka ayom lent nginom bamdo ngin sa im malumala ngin sa im dakit jur bad don buon ki beriu keleng ka perte wat kalembam ruki im kim don jaru si peliang ban bam mangitengi pahupahay ngin sa persyang hado menda ngimbat les sisinru yakane ka jimpen kerejongi nagabinda kalen henre minda usnem ngin sele namar ngi sautu kala jande ya ka por jongga jingwanu kris ngin pin kareno ime ipa pin sayo i jingkala hakum kini kiying kasem pin sa stamban yo i jingkala hakum kita kiying kasem kiba pin karena nagabinda kalen kiba siyo yak nakador nagabinda kalen ngatikana pin sa wanong hanga father mindaus nem ngilas yom marchi siya ya ka jinggar ko jong ubale haki kasem jongi yaro yaw try hallelujah to kapribya lagi kumajambi duwai halakamen siyam kadbagi ban penkare nagabinda ka ayom land lemba kane ka Bible convention duwai nadu ka donod Jisu ngakwa ban kala ka bamod hadu minda ha ka jingim janga ngadon bun ki jingduna bun sin nga sakut hapadeng linti ngadom ngabitar nga atnod nga tarais niu Henry Jisu ngaraikut ban ino ya baro jait ki pop bat ngakwa ban pelut yakin ki porengkat bat me kumba mela sha jingit sau pos ngi harikenja daka bakintait ya ka jimpen shoy jong uksoid aba mela tengan ngaru ngaraikut ban ino ya keke baro ka bapens nga ba ya ka dojonga bandu penkamen ya ka men siyam jonga karko yang Jisu nadu kanega sngi baka jingarai jonga kalong ka ba seizo nagabinda ka burom jame amen.
Kanamba lai spa lai pun riu sum hayeng. Lai spa lai pun riu. Syaduan utrai ngin kiu ringkat badu. Syaduan utrai ngin kiu ringkat badu. Dajingnya bakut badu lindo utrai ngi aingu. Syaduan utrai ngin kiu ringkat badu. Ngiyalum lang mentaring kadbadu. Ngiyalum lang mentaring kadbadu. Lembadu kipai Kristan barokia lum lang. Ngiyalum lang mentaring kadbadu. Ngiyar wai lang mentaring kadbadu. Ngiyar wai lang mentaring kadbadu. Lembadu kipai benriu barokia wai lang. Ngiyar wai lang mentaring kadbadu. Ngiyad wai lang mentaring kadbadu. Ngiyad wai lang mentaring kadbadu. Lembadu kilot kico barokia wai lang. Ngiyad wai lang mentaring kadbadu. Ngiterwalang mentaring kadbadu. Ngiterwalang mentaring kadbadu. Lembadu baroki riungel kiterwa cingknya. Ngiterwalang mentaring kadbadu. Haka ketenguk pa badokon badamensem bakot. Amen. Amen. Ka jinge jong trai jinge Jesus Christ bad ka jinge jong oblay lembat ka jinge selok jong mensem bakot kindan rengkat bad pi baro. Ringkat bat piru. Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ nadu menem step ngilayos ngeu kasur ka jong utrai kabakot kabawer yang aba de pi iwe pa iwe ban wan pai show ngilong ki brug batalot ngilong ki brug baduna lengba ki ktin ki bangi kren lengba ki kam ki bangi le ngila phet ngai no trai de nama takadaw ha kane ka klimat token sachisin ngi pai show trai ngin pen map na ka banta baro ki pop ki sang ki laj ki let ki bangi lale namar ngitip badeleng ba tang ka jing kala ka bamut ka junga ka jung phi tang ka jing wan phai ka junga ka jung phi chau ngila ban long ki khon ki bajanai jungu bangila ban yo pediang ya kita ki jing e ki jing kurku ha ka jing em ba marwe jungi ha ka ying ka sem ka jungi den mata ka daw ha ka ne klimat token ngin kemit yala ka jong kaman sem bad ngin pen map nau turai na ka banta baro ke jingduna breu jongi kabrib yala ka jong ki khamat ki jong phi IT ya ke jingduna ke jong phi ya ki pop ki sang baro ki ba pilale onga khamaru turai kine turai ki pop ki jonga kine turai kilong ke jingduna ke junga kini ki bangalale ki bapen snusi yeme
Kiba pensusi ya ki henman ki para ki jonga. Pen maap no trai. Na ka banta kine ki jing duna ki jung pi. Baru trai klempep habau yo I ka danut ki jung pi. Yo I ka jing kloy ki jung pi ban kelak ka bamut. Klempep un maap un saj ya ki jing mong ba ki pop kilawan ra ha ka jing im jong pi. Te kum ta ha ka ne klemat kum kadak kajing pediang jungi bang ilong kinong pop to ken menta ngin pai shu da kajing duwai kajungi rengkat lang nga pla hau le badan bor baro badia pi ko hanen ko para bang le pop shibune da kajing perkhat da kitin da kikam da kajing leklet da kajing le pala chonga da kajing le pala chonga da kajing le pala bakraw e chonga Namar kata ngakapat kamaria bukut kabaya sa katay soti ya kyangel batkiri kut badyapi ko hanmen ko para banduay na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yengi madalama bigi pop jungi unyalam yengi sha kajung bom jukut amen. Try to isen ku try to isen ku try to isen Duai sachisin ko hanmen ko para ha khnik lamat khabrep ki khmar ki jungphi bu ki khti ki jungphi ha kadanot ki jungphi wanra ya ki jung duai ki bakerpang ki ba pidon kam ha ki jungem ki jungphi ki jung kwa ki jung trang ki jung angnot jong ki jung em ba marwe jungphi kumulong pa kum kalong kmi kum usamla ne kum kasamla ne kum ki hap ki baretคำตามแม่กิคณะสกูลกัดบาพิดังปันแคร์นักบันทาเก exam จุงพีคณะเมตริกไอทรียลาเดฮจิสุบัดกุมจูโรงิวันราขมารุจิสุยาคินีกิจิงทมูกิบาพิลาบุกระปังฮัลลอร์กระดวนกิบาพิลาทอฮากินกิกอดไอโบจิสุอุนปนุรลองไอโบจิสุวันรายาบารอกิจิงกวากิจิงทรังกิจิงอังนุดจุงพีฮากยิงกะเซมกะจุงพีhak jung em bamarwe jung phi dakawai ga sur token nginaiti yabaro gina ke jing dawai ga jungi dak ba ngi ong lang haleluya haleluya
Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngi kerpat kotrai tori to sumar ya kaying kasem jeng me da kajing e bom ju kela bada kebasan ya teli tang ha kajing kermen ya kajing ai beneng en ai jakari ya ka barabor hapo kajing ya da jeng me da trai jeng Jesus Christ kun jeng me ube embat basan sha rengkat bat me ha kajing ya long kawai jeng men sem bakut ublei Junom la Junom. Amen. Amen. Kajing puli nagi kitab baningkong jong kisim kalenong kabakhat ar kadukot ar pun riu haduk lai pu ar khat lai pu lai haduk lai pu sau hakitu kisngi ujero buam ula ong hala kadok nut menta kajing sensyar kan pai kala syakaying udabit lada uni upaj benriu ulait kiu benterwa jingkanya hakaying utrai ha Jerusalem ti kadok nut jong u une upaj benriu kan sapai piang sya ukan rat jongki sya u Rehoboam usim ka Juda kin penyap yanga bat kin leit pai sya u Rehoboam usim ka Juda kumta usim ulawat jingmut bat ula thau artali ki khun masi bada kaksiar bat ula ong hakipaj ba tilalit kiu sya Jerusalem baro shikata hakmi kiblay jong pi ko Israel kibalawan yalam yepi nari Egypt te ulabu ya uway na Habethel bad ya uway pat Hadan kani kajingle kalalong kapop na ba kibriu kilalet shauta ukon masi uba Habethel bad sya uway pat uba Hadan ulateiru kiduan hakijaka kenjang bad ulatung kilingdo kibomday nakajat kilebi nang tau ujero buam ulabu kawai kajing kawai niam hakasi kabakhat san jong ubnai ubapra kabakum kajing kawai niam kabaha Juda bat ulaterwa jingkanya halor keduan kumne ulale Habethel da kabakanya hakikun masi ba ulatau bat ulabu Habethel ya kilingdo jongki jakak kenjang ba ulaseng hadin kani kajingja ujero buam syampai din satya na kilinti boman jong u henrei ulanang yai thung lingdo na kabanta kijaka kenjang na pedeng kipaj ba kat ya kibakwa ulapen kentang banlong kilingdo na kabanta kijaka kenjang bat kani kalalong kapop ya kaying kasem ujero buam kat hadu ba enda pendap ya ka bat penjot ya ka thiau nasla prathai kaktin jong utrai kasam chispa hendriu ke number nyau spa kandai punyau nyau spa kandai punyau en rai ke antipan ke paningkong Trai bas pun mam ha jing le I jong u klam ko ai ngu yu trai bas pun bab ha jing I bom la ong shu ai ban ya thu jing le don bor pen I burom jong u sukiri bat le ya ka ba ba na marjing ya la u
ai ken mau yang ai ngu yu trai bas bun bao ha jing le i jong hu klam ku tu wan a trai pen im yang tu ai jing men jong mi bangan yo i jing roi kari burong upa jong mi sang mai kung bakit pagile men bahari Egypt kiklet jing krau jing i jong mi ai ngu yu trai bas pun baba jing le i jong gu klam gu shen kiklet kikam Trai lem snap jing sneng jong hu badari syap ki wakanga yu trai ki laten ju dur kun masih ki san batau ki dem yu nasaran ki bread yu trai bat la burong ki ngu yu mrat bamplang ai ngu yu trai bas bun baba jing le i jong u klam ku Dengan yang Alleluia, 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 Alleluia. Om tang daw kupu hiu breu im Henry de kaktien baro kabami nakasuntur ublay. Alleluia, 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 Alleluia. Utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat piru. ka jing pule na gospel bakoy kat kumo Marcos Ka burong hami utray. Hakito kisngi men ba upaj ba belin ulawan lang biang bat kim syam don ban bam u jisu la khot shalade iala kisen ran badul ong haki ngas ngau snei yaw ne upaj ba namar kilaya don ban nga lalai sngi menta bat kim don ban bam balada ngan pha jingit yaki saying kin yap trasau halenti namar don na kiba lawan na jengai te kisan ranjung u kilong hu mano bala ban psa ya kine ki breu daw kupu hang ne hari kenja ulakli yaki kanotli ki kupu pidan kila jubab henyo teli te ulah hukum ya ki pai ba ban shong hamadan bad ulashim ya ki henyo teli ki kupu bad enda ulah dap aingu ula kedia yaki badol ai halagisen ran ban sam ha upaid ba bad kila sam yaki ha upaid ba bad kila don bad ki katro kane kidokharet bad enda ula kerku yaki ula hukum ban sam yaki neru haki kumta kila bam bad kila kedang bad kila khar kila khod langkai
kibatam nyeu sang pura baladon kumba sau hajar ngut kibreu teu lapano yaki bat sisendon ulakiu hakaling bat kisenran jongu bat ulalej syakatain dalmu natha ka gospel try Jingiro imi ku Chris. Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ ngilayas ngeu mene sepang kejing pusan kumno ngidei ban kelag bamut balai ngidon kam ban kelag bamut ngilayas ngeu bat pilayo jinghi kai subun ba ngaru menta khandiat ngan kren bat ngan pelu jingmod rengkat bat pi sepang kajing kelag bamut ha kajung em breu kajung ngabat kajung pi ngidon sibun ba ki appointment ki bangi ong ngidon appointment bat ki doktor ha kano kopor ki bangi don kam ngidon ki appointment bat ki bahe ki bakrau ki officer baro kine ki appointment ngila ban tho ha ki diary jungi ngila ban bu kopor bat ngitip ha kano kopor ha kano klimat ngi day bat ngila ban bu kine ki appointment Henry ha kajung em Kristan kajung kajung pi don lagi appointment ki ba manga ma pi ngi tip ngi hab ban le yakini ki appointment Henry ngim tip lanu ngi la ban le ne ban yo mat yakini ki appointment kita ki dei kabanengkong kajung yap kadai ki appointment kabanengkong kabanga ma pi kumu Kristan ngi hab ban yomat Henry ngimtip hakano kapor hakano ka klimat hakano ka sngi hakano ka kenta hauno snem Henry ngitip syai bangi habban yomat ya kana ka appointment ka bangi ong kabar pat kadai ka jingsha bishar kabut hadin jong ka jingyap kane ka jingsha bisharu ngimla ban light mangama pi kumu Kristan kum ka Kristan ngi habban yai lengba kane kajing syabi syaru kumju den mata kedau ublei ha den kajing bishar kajing un sapha yang abade pi kat kum kataka kahok bangi dei banyo ngite bakumu Kristan kum ka Kristan hadin kajing syabi syar kane ka appointment ka baar ka bangi habban yai lengba ngin sayo ya ka bainong ngin sayo i kabainong ayu kabainong kababha kabamut kahima beneng kabainong kabasniu ladangilong kibreu kibeim hakapop ladangilong kibreu kibom kela kabamut sya kadujok kawei pat kading penkhoj ngitip ngin pulai khandiat nakasiti jong Paulus sya ki Kristan hakorin kasati bar jong Paulus syaki Kristan hakorin kalanong kebasan kadakhat kabasupau ko angkumne namar kajing em jong ibaro ensa penpau hakmat kakhat bisaru Kris manga mapi ngimla ban laid na kane kajing sya bisar hakmat Kris kenang ba manu breu unyo pediang ya gabainong kat kumba ulale hakamet ya kebabha ne kebasneu Paulus ukren syai ngimla ban yai light na ka ne ka jingsha bishar Henry ha ka ne jingsha bishar utrai un sai yang abade pi kebainong kebabha ne kebasneu kebainong kasong katkum ha ka jingim bangala im mapi pila im ka jingim kebabha ne ka jingim kebasneu Pinyo ya kabainong kababha, pinyo ya kabainong kabasneu. Dai namata kadau ko hanmen ko para ban light na kane kabainong kabasneu utrai ukhot yang ba dia pi ba ngi dei ban kala kabamot. Ngakwa ban kali khmat jung pi ha kane klimat. Ka e ka kubor ka banengkong ka ba
u Yohanes u yalap habau sedang ya kami yalap ke jengu kai ke kubor ke bapa ke benengkong ke bau Yohanes u yalap pilaban ong pitip kai ke kubor ke benengkong ke bau Yohanes baptis u yalap habau sedang ya kami yalap habau sedang ya ke mission ke jengu mana betip to kelag bemut kebangiyo puli naka gospel jong Matius kalau nong balai uwe badar hakito kisngi Yohanes Baptis wan banyalap ha kari kenja baduong to kelag bemut namar kahima ublay kalajan to kelag bemut namar kahima ublay kalajan nang dapat kai ke kubor ke benengkong jong Jisu mauru hasta ka habau sedang ya ka kami lap jong kai ka ke kubor ke benengkong ke ba uai hanga badapi ya kene ngilap na ke gospel jong Matius biang Matthew biang kalau nong ke basau dekat kanyo kai kita to kelak bemut to kelak bemut namar kahimau belai kalajan kanai gadai ke jengkot jong Jisu yang abadi pi habang ipe ja ka jengem jong ki apostol haden ka jengiap jong Jisu haden ka jengkiu jong Jisu haba kilayo pediang ya ka bor jong men simbakut kanai ka ju ka kubor ka ba ki yalap to kelak bemut namar kahimau belai kalajan to kelak bemut namar kahimau belai kalajan pe Yohanes Baptis habawan ban yalap usdang ban khot ya ki breu ya ki pai ki jong belai to kelak bemut u Jisu usdang ya kami yalap ke jengu da ke ba khot da ke ba wer yang abade pi to kelak bemut ki apostol ro bad hadu meni menta baro ki breu ki basyemti ya kakam jong ki apostol ki nong yalap ki lingdo ne ki reuniam ne ki pai ki jong blei baro ko ki bayeng ha ka jakaya lap ki khot ya kane ka jo to kelak bamut katno kane ka jing kelak bamut kalong ka badan kam na ka banta jenga ba jengpi Piko aban ne piko aban yap. Jawab. Piko aban ne piko aban yap. Ko aban lada piko aban to kelak bamut. Lada piko aban to kelak bamut. Piko aban yo kajing ne piko aban yo kajing isi. Kajing lada piko aban yo kajing to kelak bamut. Piko aban yo ke jingker ku jong belai ne piko aban yo ke jing tim jong belai jingker ku jong belai to kelak bamut ka jing don kam ka jing kong san jong ka jing kelak bamut keli yala de ma pi ki ba song hang ni ma pi ki ba yos ngeu ka sur ko jong utrai hato manga ma pi ngidon sisa na em kata kaman sem bong bangan kelak bamut nagi pop jonga ngan kelak bamut naki kam sniu ki bangalale ngidon em kata kaman sim hoy klampep habang yos ngeu ya kasur kren jong ki nong yalap habang yos ngeu baki we ki pulei ktin ga jung blei ha ka to ka kleman yang klampep nga haban kelak bamut ngan kelak bamut Henry hadin kata pat jayu habang imi nakaying mene katoga jing kelak bamut jonga kalaja kanangut nanga banapi habangi le sakeket pla ngidon kata kaman sim banong masisya ngan kelak bamut ngat harai ba nakasispa 10% namar ba habangi le pla ngim sem pla hok yaki pop jungi ngim sem malai lot yaki pop jungi habanga ngam sempla hok ki pop junga haka sakramen kamdai ka jing kelak bamut bon sin ha ngile ya kana ka jing kelak bamut ngiong mangi kelak bamut tang najrong tang ban pendep tang ban peni
Ublei kwa bani iya kato kajing le tendep junga bajung pi. Ublei kwa bani iya kato kajing arsap jong kajing kelak bamur kajunga kajung pi. Upeja kadanor kajung pi ko hanmen ko para. Upeja kadanor kajunga kajung pi. Hado kano kay mga ngasnutu ba kajing le junga kilong kidai kipop. Hado kano kay kajing le junga kapan tang yo ublei. Hado kano kay kito kipop ki bangale ki khanglad ya kata kalenti. Ban leit sajan ublei bagi jing kerku bagi jing jong blei kenwan hiara ke jing junga. Dai mata kadau nengkong na sabe manga mapingi haban snutu ba ke banga don ha ke jing mur ke jing perkat kadai ka banga lapan susi yo blei kadai ka pop. Ke banga la kren lang bagi kten ke thalai ke junga lang bagi sentur ke junga kalpan susi yo blei kapan susi ya ke hemen ke para ngadai ban pediang nengkong yakini. Ya ke bangale lang ba kakti ke junga lang ba kicat ke junga ki bala pansusi yo blei ki pansusi ya ke hanman ke para ke junga ke de ki pop ngide ban pediang nang kong ya ki jingle jungi ladang ngim pediang nang kong ya ki bangile ngimla ban kela ke bamud ko hanman ko para kanu ko pop ko ba pile ladai ka jing di kiat ladai ka jing di bu aj ba pher lane de ka pop klim lane de ka pop kren si ne kano ka pop ka bangile ngide ban pediang nengkong bagi to gi jingle jungi ki de ki pop bagi to gi bangile ki khanglat ya kata ka jing kerku ya kata ka jing snei jong blei ha ka jing em junga ladang pediang ya kato klempep ngala banong ba sisa manta ngala da pediang ya kini ngan leit sat ya ki ha ka sakramen ngalai IT ya kini ki jingle junga ha ka sakramen. Bad kelempep habangi IT ya kini haka sakramen da kata ka jing pediang da kata ka jing khoj da kata ka jing kloy junga ban i ya ki kelempep kadai ka jing kela ke bamut ke basisa ke ba utrai ukwa ke ba utrai ukhot yang abade pi ko hanmen ko para dei mat takdau ha kene kasngi bad kham tame nadu kasngi balang menta khasau tarik mentau benai mentau senam ngi poi ha kapor len kadi kapor ke bamanga ma pingin kela ke bamod man ka klimat man ka minit man ka sngi ngidai ban kela ke bamod hadin ka jing kela ke bamod junga ba jung pi klempem ngi ha ba kapop hanre to ken ko han men ko para ngim sange ban kela ke bamod ngim sange ngim dei ban sange ban kela ke bamod man kapor man klimat ke bangi ha ba kapop ngin yang nak to kapop ngin kela ke bamud ngin i ya kita ki pop jungi ngan ong halade ngan rai halade ngan i ya kena kapop junga ngan im ka jing im ke babaha ko hanmen ko para ha kana ka mas ke bkhoi to ken ngin ya duwai to ken ngin IT yo blei ngi haban kan mau ko hanmen ko para ha ka mas ke bkhoi uji suru kumju ule ha ka jing im jungu ha kamit khawai u ai yala ka jong kamet berkasnam na banta junga jung pi hadin ka jing khawai bakadu ujisu ushimti ya ka jingle ka jungu ha ka yukares ha lum kalbari upendapura ya ka jingknya ya ka kriam ha kamit khawai khadu ha lum kalbari ka bakhot ka bawer yang abade pi we pai we ngiru ko hanmen ko para ha kamas ke bakhuj ngidei ban wanra ngidei ban IT yakine baro hau jisu bad ka jing IT ka junga ka jung pi ka jing wanra junga jung pi yakine baro kemadu jisu ngidei ban pendapura yaki halum kalbari ha kibade ki kam babaha ki bangile ha ka jing em baman lakas ngi jongi ki kam ki babaha ki bangile hadin kamas ke bakhuj om dei tang ha kamas ke bakhuj yan rai hadin kamas ke bakhuj kadai utau lum kalbari na ke banta junga jung pi ban pendap ya ki kam ki babaha ki bangila le ha kayu khares ha kamas ke bakhoj ko hanmen ko para to ken ngin ya duwai to ken ngin IT yala de how jisu ha kane kamas ke bakhoj perkum juru ha ke jung em baman lakas ngi jungi en yoro yo jisu kris
Trong ngin yeng ngin pla yala ka jong ka jingej. Ngangej hau blei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kandau. Barau Jesus Christ kun bamarai jungu utrai jungi ya walaupun nau mansiem bakoj ya walakha na kamaria thai soti Ya wala shale nya po Pontius Pilatus la sanar pnayu ulaya padatep yu ulaya shkibayam hakasni kabalay lam ipat na kibayam ulakyu shabneng shong shongmon play pa den bor baro nang tawan paron bishar kibemet kibayam ngangay haum siem bakoj hakabalang katlay bakoj hakajingin slok kiriu khoj hakajing mapi kipop hakajing ipat kado badagajing bom chukut Amen. Song Pai Shong. Ngin shim ka number Lai Spa and Rupusau. Lai Spa and Rupusau. Bapa ba i jongi ai ngin long trong bi Diang jin ai bari trong bi ai ngin long trong bi Na jin ai bas bu trong bi Shim yu pu bangi terwa keliang mentah Diang kamu gadem mani Shu Jisu pen kelang Bapa ba i jongi ai ngin long jong mi Diang jing ai bari jong mi ai ngin long jong mi Na jing ai bahu basbun Shim ya kawan bangi ai keliang mentah Diang kendrat dan jing sngohun Syakas nampen kelang Bapa ba i jongi ai ngin long jong mi Diang jin ai bari jongi ai kin long jong mi Diang kin ran shi jao ka Gaka jing tot priu jong mi kipa jong mi Da jing kle lang ba mayan yang itu penklang Bapa ba i jongi angin long jong mi Diang jin ai bari jongi ai kin long jong mi Tuduai ko para bagai jeng kenya jenga bat jeng pi kan long mapedang hunak madu bleu pa badan bor baro Tu train pedeng singnya ni kiti jong pi nak bentar ke cingiro ke burom ke kerteng jongu ke jing mentoi ngi bade ke balang bakhu jongu baro ke wei Ko try ko blei jengi me bolabu habas dang ba kine ki eki ba mela tau kinshan boringi haga jeng tlot jengi to ai ngi karpat bakin kelalong yang ngi menta
ka sakramen jong ka jing em bom jukut dau Kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat piru to kan tiu yala ki donot Ngigin tiu ki syau trai nang utrai yu blai jongi Kasyong hok bat kadai da shisha kalong kabasyong hok bat kabadai kadai ti jongi bat ka jing penem yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa bakuj ko blai badan bor bat bom jukut namar hameng im ngi khi bat ngi long bat kat ba ngi dang don ha kane kamet ngi yomat om tang yakabor jong ga jing suma sukher jong me man la kasngi hanrei wat manta hiru ngi yomat lapa ya kanong muna jong ka jing em bom jukut namar dag ba yop diang yakiso nang kong jong man sim da uba melapen mi par yo jisu nakibayap ngi kermen ban yo banta shi junom ha gejumaya paskha bat kumta ngi pertajam ha gejinglen yam bakmen kat baringkat berbaro ki angel ngi pen bena ya gejingrwa ya ro yame Bakut utrai Bakut ublay kipan Bring bat bertai kidam Daga burom jong min Torway ublay hosana Kabor bat kaburom Torway ublay hosana Hosana Juno Ya royu tabawan Haga kerteng utrai Breng bat bertai kidam Daga burom jong min Torway ublay hosana Kabor bat kaburong Torwayu blay hosana Hosana Juno da shisha melong bukot kotrai katame jong ka jingkuj baro namar kata ngikar padya me to pen kuj pen kantang ya kine ki jing turwa jongi da ka bapha yo mensim jong me kum kam cher halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres hakapor baladino yo badala kaman snobha ula pediang ya kejeng syasitom ula shim yukpu pada kebaingu yame ula kedia yo badul ai hala gisenran ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi Hakajukurkom endalalaya bam ula shim yakukuri pada kebaingu biang yame ul ai halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batamai batbom jukut ya kebaen penme na kebanta jongpi ban na kebanta kibabun na kebanta kajingmap ekipop tole kane ban kan mau yanga kajingmaya jong kajinget Katasin bangi bam yune ukpu Bat ngidi nakane kaku
jing yap jong mi kutrai tad hadu Namar kata ngi gibat pen menta ya kajing ya bat kajing me pa jung u ngi terwa ha me ko tra yuk pu jong kajing em bat ya ku khuri jong kajing pen em ngi dai ngu ai dem namar mle nyeu ya ngi kibabit ban yang khma jung me bat ban sakri ya me da ka bas ngau ret ngi kerpat ya me bangi ke bayo benta ha kamet bat kasna mokres ngi long kiba lapan ya teli ka wei dau men sem bakoj Token mau kotrai ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha ke jeng ik rengkat ber Francis ukpa bakhu jengi ul bad marwen yu bishop jengi ka kenhon ke bishop bad baro ke lengdo token mau lemru ya ki handman ki para shenrang bad kentai ki balayothia da ka bakermen ha ke jeng nipat bad ya baro ke balakhlad no ha ke jeng snei jong me to pediang iki sya ke jing syai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpa dia me barengkat bat kamaria the sati bakuj ka kmi jong belai ucis bakuj ukurim jongka ki apostol bakuj bat baro kirikuj ki balapen sngu bahaya me pateng la pateng ngin long babet banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bat benginiro bat pendan burom ye me daw kun jong me u Jesus Christ Dau lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor ha kejing long ka we jong men sem bakut barok berom bad kejing ro chunom la chunom Amen Kohan men ko para so chisen habang iduwai kana kejing duwai ka bakures ulai kai ngi banduwai token ni wan ra ya ke jing thmo babha jungi kham tame bangila ban long kita ki breu ki bapadiang ya ke jing le jungi bat bangila ban kala ki bamod na ki pop ki bangila le ha ki ne ki sngi ki baladeb bangin yo ya kita ke jing e ke jing kurku ha ke jing em jungi bamarwei pada ki ying ke sem jungi baro kok pa jungi Ubah beneng kanong kabukod kakateng jong me kan wan ke hima jong me kan long kamon jong me ha ka kendo kumba beneng to ai ni menta ke jing bam jungi kabala kasi batoma pingi kering kang jungi kumbang irungi ma pikbles yingi parwat yalang ni sha jing penshoy henrei to pelat ingi na kabas niu to pen la jingi ngi karpat ko try na ke jing sneu baro a ke jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ke sngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing snei jome ngin laj barabor na ka pop bar ngin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dingap kmilanti ya ke jing kerman bakuj bad ke jing wan pat jong nong penem jungi u Jesus Christ Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor ka burom junom la junom Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe je ki pop jungi hanro ya ka jing e jong ka balang jong me bada ka jing sbun jong me to ai ha kai ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubim basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kandan barabor rangkat bat pi ringkat bat piru ong ini terwa yang kadak ke jingsuk iwei highway pat jingsuk Kun lang bron mi bakit no kipo kapertay tus ngausen ayangi kun lang bron mi bakit no kipo kapertay tus ngausen ayangi
brod mi bakit nakipagkapertay tu ay jing sugyangi Hak mi kun lang brod jong umlay, hak mi ubakin no ikipob jong kapertay. Suk yang ikipala syakot, syakan eka jeng kawai jong ukun lang brod. Wakan rat am syong hok taman lung apok kaying na junga, kan ray syong tang deketin, kamen sim junga kan sakya hi. Kamet bagas namu Kris, kan ribet kan yamingi, syaka jeng im bom jikut. Amin. Number Arspa Arpo. Arspa Arpo. Ngamani yami Bagay yami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Mi wan banch mo yanga Namar mi ichisha Ablay usim jonga Baruken rat jonga Ngamani yami Bad nga idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Haduruk pumidon Hadur kawan midon Ublay ubri upura Unong pelin jonga Ngamani yami Bad nga idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Jing tren jonga milong Jing shnan jonga milong Shajnay naming asir Shajnay naming anwir Ngamani yami Bad nga idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Haba jing sniu kin ker Ba jing pen shoy kin shur Tukren mamingan shlur Tuda mamingan tu Ngamani yami Bad nga idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Haba jing yakan poy Bor me jonga kintlor Turap mamingan poy Hajing subjunong bor Ngamani yami Ban nga idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Mi wan banch mo yanga Naman mi ichisha Ablay usim jonga Baruken ra jonga Ngamani yami Ban nga idyami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga
Jing mi ai naman jonga banangam la kutray klem da derwa laga jing im sngomu wadlang adu kerdu hadu kasmi kadu namar jong mi naket kajing isne namar jonga lasnam mila tese halor din pnam hikai shito bansha yaram din pnam banba kat bakirwan nganra namar jong mi tu ai donut ba me namar jong mi men simbasman yaine kum ka jong mi men simbong ju jaipde baklem jingle men le kan le badai ban le namar jong mi kat bangadon badlong jing ai jong mi ka im kaya kinlo namar jong mi lakmen badha shito leben dani burong jing im kan long juno namar jong mi Jajar hagdanot ke jung phi pen pau ke jung sngo pen pau ke jung ro pen pau ke jung khubele ke jung phi yo jisu balawan rung dala ke jong kamet bat kasnam ke jung o hagdanot ke jung phi haka jung yem ke jung phi ke jung wan rung jung jisu kawan ra jung kerku kawan ra jung isnei kawan ra jung e kawan ra jung e jung suk haka jung em jung phi ong hau jisu ngadan kam tang ya me marwei hi om kane ke prathei om ke jing snu jong kane ke prathei om ke jing subha jong kane ke prathei han rei ngadan kam tang ya me man ke khlemat haman ke por haman ke kanta haman ke sngi jing em ke jonga ngadan kam tang ya me ko jisu IT yala de ho jisu balang ba ke jung IT ke jung phi u jisu unang wan chu ban pan khlan ye phi unang wan chu ban ai bore phi nang wan ban simti ye phi ke jung don ke jung jisu
kejing snew jangan nak perthai kejing dum jangan nak perthai kin sahar krat kin saphat krat na kejing em kejing pi Dongin ya duai Koblei me balamon bangin yobenta ha weukpu bad ha ka weik kuri to ai hangi ngikerpat bangin em ha kata kerukam bayanda la penlong yangi ka wei hau kris ngin sei so da ka jingkmen na ka benta ka jingpen em jong ka prathei dau kris utrai jongi Amen. utrai don rangkat bad pi Ringkat berpiru. Ublay badan bor baro unkur kuyapi ukpa badokun badomen sem bakoit amen tolai suk ij batsakriyo trai da kajing em babha jongpi Ngisngu yaw blay. Kanamba arspa nyo pusan. Arspa nyo pusan. Sung bahayang baro. Kado nu jonga Kayay ruay kaya royutray. Kamen sim jonga kasyat men haublay jonga. Uken mau nang ta jinglong rit kasyakri jong Ki ben riu yanga kin yai khot ka bala kerku Krau bor ule gamba krau hasyakri jong Kabakun kanlong kaketeng bat kanang jong Kamisnei ule hapateng lapateng menriu Yakitu kiba yai shepting yai buron yau kaburam hau kpa bidhau khum hau min siam bakhoi. Kumba kalalong kaba meningkong kumjuk mentawat barabor junom la junom amen Kudonor bukhuta mu Jesu. Tois nayingi Ko anya bikiri khoi baro. Toduay na kabantay chungi Kumare ka kumi ka jing sngolam. Toduay na kabantay chungi Haka kundang pa bakhum siam bakhoi. Amen. Eni ro utrai Jesu Christ. Junom la junom amen